Nakaliang kaseng National Kasi Union kalekit bokit riang ya samla senebi sengkli nakbenta ka jing penkre ya ka jing lekale kai jongi shabar kari kabasrang nadu ka khanyau tarik hadu ka arpsan tarik unaiwing jong ka Asian Arm Wrestling Cup 2023 kabalong Hasama Khan Uzbekistan kumta nakaliang kaseng NKU kalek ai kit bokit riang ya samla senebi sengkli kumban ai jing rap ya ka ying kasem ka jongi Habayo banyakran badi samla senibi sengkli ilaong bana kaliang ka sorkar kamsyam la ajing rapyaka hakane ka jingle yale kai ka jongi ka ba shabar kari kumta na kaliang president ka central body jong ka seng uba Salvanus Malay ula kerpat ya ka sorkar baka deban pek banya bana ajing rap yakum kini ki samla ki balai yale kai kamtam ki balai shabar kari lane ki balai shabar ka jala banyarap ya ka jinglut ka jingsap ka jongki kenang bakin la ban wanra ya ka jingjob ban peninam ya ka dong ka thain hapo ka jalahi barok ka wei iwan kani ki yung kasem jong kani wei na ka kun samla jong kani ki yung kasem ka bala poi ka ta banta banya belik si benta hakwi bat ya kiri jong ka perthai kum kawi na ka sports ka banya le kai bolong kum ka banya tip kum ka am muslim ka kadi ka jong ka ban salong hapo Uzbekistan jong ka Dubai Asia tingi wan nak leng jong kaseng jong National Kasi Union ni ban ai kit bok kit reng kum kadak ban is nok tilang wal ade ding knai jong ai berit nak leng jong ka union ka jong ka long ka bakong san ka de ka kit bok kit reng habe di bati senobi iwan hang ni ndak si berkat ki kasem ilap yang subhai kani ka jong wan jini ban is nok tilang ban ai muslim ni ba ikerman ba isinombi ka ke bagi lak kit bok riang nang ni ba inson ra e ta burom kanam apo ka dong ka than pat kum ju hi ka jala bro ka wei sa ka wei pat iken tu habe dei ba ka sorkar halor ka jingle bom su nyo jong sorkar kum no ban pai khwan ban kan tiu ya ka sport apo jong ka jala bro ka wei ni don ba peso sa ka sorkar ka long ba ka dei ban pai khwan ki kun samla ki badon ka sap ha ki bentan ba pero pher la ka sports la ne de ki week bentaro nama lada klaim ka jing snok tilang jo ka sorkar la di ka di basam jing e kum ki kun samla ki barang mi ha ki de si benta wala ki don ka sap ki pong ka naro ndrei lada ka lat complete na kliang jo ka sorkar ka di basam jing e ki shangi tip ilung ba jo ka ni ki media menda ka si ni ai ka di ka masih ka government ba ka di ban sim khia ban perkhat kham tam lele ha ba ki si benta ha ki ri ba pher ka jing lut ka ta ka babut tingi ni dawa na sorkar ba ka di ban pai khmat sakum kini ki sports ba kala na kale ka government ru kan la ban le e na ba jong ki khnang ba ki babun ki khun samla ki nang la ban mi shu shu nang ni sakwa kajing de kadai nama bangir ni wan nak ying kalongin ka bedok ba sidon kajinja te kabet berkong kadai hakaliang ka pisa katingka kamtam mentali aju sisa ni na meghali yang bun ki basa selek balik sethi tamba ki balik ni long tang saungut ni tang naigut kum tahi nomor ki bun ki mula syu da be tang pisa nomor ka ba kajing siu taru kala he tenga kerpat ya ke government bahkan page ben kami kum dia tang haliang ke sport indai haki wiki bentaro ni bun hi tang ba main pede ila don kunto sanmut dan pat I we ilong kumi mo we sta menjenja de imla sebalik ho ila pesan melade event yang indai imla pat bosu untuk kata te iklan becula te kebut minta bahasa le tak sambut kata ru pasal empat shot ditang langut harai ki senrang kan onget ke senrang angut kan saya angut dan ibu pada coach juga ya langsung mau beli em naruh boy ring ya bun hi dari pad balik tengah baru ya dan untuk sausan ditara dari tengah baru ajing tu kunum lang hado kumba silaka po jare te kata kala biang lot na dong sadong ba hakwi de ba kene ka jingle jupila ne pidang don kam shushu na lor sa kata
ngam sebenarnya gambar kata di depan kata kasih lak apa sih. Hmm. Ya kaba menta da hak pemilihan lade na government yo batang setingkaro.